Ka janmit ka basok bat bakmen yapi bat ngai kublai snem thamai basok yapi baro. Shwa bangin yo asngau ya ka tin ka jong ublai ngin khot karpa dio men siam bakhoit ban penshai ki jingbot jing perkhat jungi khnang bangin dup snau thu janai ya ka tin ka jong ublai. Ha ka kerteng ukpa bro khun bat ho men siam bakhoit amen. Ko men siam ka jing em ko jing ai ai sngo bha jong utrai balami pat yarap yangi da ga jing ai ai jong me ban yat ha ga jing em bat mai jong ka jing it bat ka jing shisha hi kai yangi ban long ki nong te jong ka jing yatali bat ka jing suk ban ai yala ga jing em kumbau chris ulale na ka banta ban pen em ya ka perthei yarap yangi ban len yala de man la ka sngi khnang ba ngin dubla ban em kum ki khon ublei ban sakhi ya ka jing mi pat da ka jing men bat jing kermen amen mentang ngin shashkor ya ka tin ka jong ublei bala shim na ka shithi jong u paulus apostol sha ki nong roman kalanong ka basan khot iwei ter hadu san namar kata habala pen man hok yangi da ga jinget ngila yasuk bat ublei lengba utrai jungi u Jesus Christ lengba jong u ngila yo pdiang ya kane ga jingai ai da ka ba ngi emmenta bat ngi shat kmen ha ga jingkermen ban yo lem ya ka burom ublei tang kata ngi kmen ru ha ki jingjinjar da ka batep baga jingjanjar ka penmi ya ka jing yaisha satar bat ka jing yaisha satar ya ka mensiam rang ba bat ka mensiam rang ba ya ka jing kermen pat kan nempen ba be yangi namar ka jing e jong blei ka dap mier ha ki do no jongi da umensiam ba khot yau ba la ai hangi ki jingkali ki ba ngi ju kali barabor ki dei balai nga syam jingjinjar balai ublei uaya nga kini ki jingjinjar bat balai ublei usha ki briu ki badok basuk ban em ha ka jingjinjar lane bakin syam ya ka jingtenju ha ka jing em gejongki bat bun nangiru bakali balai katta ngadang kan mau ublei ngadang duai katta ki jingjinjar ki wan bantenju ha ka jing im jonga ko men ko para ho try Jesus Christ ningkong e ka jubab ka dei ki jingjinjar ki dei ki jing maya ki jing e ki dei ki jing maya kat bangi dang im ha ka ne ka perthei ngimla ban smau thu pura ya ki jing mut jong ki jingjinjar bat ki jing e ka ba wan ha ka jing im jongi ngidang shudep rakhe ya ka Christmas lane kasngi kha u Jisu bat ngila puson kumnu ba u Jisu ude ubal u shakha hagane ka perthei bat baro ngite ba u Jisu shakha haga semmasi haga jing kriat haga jing dum bat haga jing dai tha jong kamiet ki jing kali hato don mo na pdeng jungi ba shakha haga semmasi hasam sniang bat kumta ter Hendrei yangi la shakha ha ka ying ka sem bat ru ha ki hospital pe ya ka jing im jong Jisu badai ublei u shakha ka sem masi u yo ma ti kita ki jing jinjar nadu ba udang kha bat ni phai sha ka sni ba khadu jong Jisu kumno u shayap lor ka ding phana nak benta jungi iwei pe iwei nadu bas dang ka jing im bat hadu kasngi jong ka jing yap u Jisu udap de ki jing jinjar suda ngi perkhat u Jisu udei ublei tangba u yo mat ikine ki jing jinjar mengi ngi dei tang ki briu ublei umon ban wan bat ban
yo mat ye ki jing jinjar kumba mengi ki breu ngi yo mat na kata kadau ublei usngau thu ingi usngau thu igi jing duna jungi usngau thu ya ki jing jinjar bangi ya kandu hagane kasla perthai ki jing jinjar ki hikai bat pen kan mau yangi bangim long ai ru em la piruspa la pidon bor la pinang pistat henrei pidang ya kandu ki jing jinjar haga shithi sha ki roman kalanong basan de khot sau lai bat sau ka ong ngi kmen ru ha ki jing jinjar da ka batep ba ka jing jinjar da ka batep ba ka jing jinjar ka penmi e ka jing yai sha satar ka jing yai sha satar ya ka men siam rang ba bat ka men siam rang ba ya ka jing kermen kembut ki jing jinjar bat ki ding pen kiang ki penlong yangi ban yai sha bat e satar bat ban pen rang ba ya ki men siam jungi hapdeng ki jing pang ki jing shitom ki jing ki jing jinjar bat ki jing bam smau thu balei kane ka khlam kadang yai sapriang hasetelak ka perthai ki la ru ban pendu jing kermen yangi hendrei ki deiru ki kabuk siar nak benta jungi iwei pe iwei knang bangin long ki bas ngauret yalade ban pet show belai ban khot ya ka kerteng bat kanam ka jong u ki jing ki jing jinjar ki deiru ki nong hikai ki bakrau ban hikai bat ai jing sneng yangi iwei pe iwei namar bun ki jing sneng bangi yo naki ki penlong briu man briu yangi ki jing jinjar ki penlong ru yangi kum ukris namar lengba jongki ngila ban pen ya so ya lade bat ke jing sha shitom jong jisu bat ki penlong ro yangi ban kham jan shu shu shau blai ki jing jinjar kimla ban pen yap yangi hendrei ki pen khlan yangi ublai wan sha kane ka perthai ban shim no ye ki jing jinjar jungi uklam kular namar ba phinget hanga kan nam don jing pang kan nam don jing kuslai kan nam don ki jing jinjar lane ka khlam em ujisu uong nga don ringkat bat phi ka kerteng ublei gedai Emmanuel ublei bat ngi upiam yangi habangi kemen bat ukudup ro yangi habangi yo mat ki jing jinjar ki jing pang ki jing shitom bat wat ki jing tlot breu ki jongi wat la ha ka por bangi yo mat ki jing dum ublei udon bat ngi unnam ino yangi lada ngi kloi ban khot ya ka kerteng bat kanam ki jong u kane kamde ka por ban shet kala yu blei ne ban kan tha yu hendrei kane ka dei ka por ban sno tang hu Rengkat baru Paulus apostol haga shithi syaki Roman lenong bapra dekot khat pra ke baong ngam kain snap ya rat ki jing jinjar bamenta habayanu jore ki bat ka burom ba an sa pen pau hangi bat haga dekot ka balai pesan ka ong mano ban pen khlat no yangi naga jing yau Chris hato kalanot ne ka jinjar ne ka jing ban beng ne ka jing thangan ne ka jing lưng khuj ne ka wat lam hoi ko men ko para ho trai Jesus Christ ka jing jong ublei ka kham khrau ban ya ki jing jinjar jongi te namar kata tongin shim bat priang yaki kum ki nong hikai bakrau ban hikai bat ai jing sneng yangi ha kane ka jing yat lenti jong ka jing im jongi ha kane ka sla perthai to blai un yai don ringkat lem bat phi bat un yai kerkhu ye phi ka burom hauk pa bat hau khun bat hau men siam ba khui kumbak la long ba maning kong kum ju men ta bat barabor junom la junom amen ko donot ba khui ta mu jisu to isne yangi ko maria ko nong yerap ki kristan to dwai na benta jungi ha ka kerteng ukpa bado khun bar hom sim ba khuj amen